Kajing Shah Thombor bat Shah be ijat ki kentai kena kanang jur kat bag nang yat kapor watla ka an ka perking ban te la kam na kum kini ki kampo jan ki bapen klam ranya ka long briu man briu bat kum kini kajing ja kala ja ha ka lai po tere unai lar araja arpusau ha ka ba ka wei ka samla kentai ka la Shah be ijat ha arngot ki senrang ha ka wei ka yeng sa ka badan ha ki than Malki kat kum ka tolong khubor bala yo lum na ki pulet hakapor jang ka tehi ka sngi kani ka kanthai ka bala Shah bi ijat haring kat ki bahyeng jang ka ki la lej ban ai ejahar halat umkhra police station persha e ki te ki Runar ki bala note ban le bi ijat ya ka kini ki arngot ki Runar ki bala le ikani ka kampo jan la tip kerteng kumu e mal nyang bakhat khandai snam karta ubala Shah kem na ki bor pulet ha ka lai puai tere unai lar arja arpusa ha ka bala tian bishar ya u hayeng ka shari layo jing tep bo wei par ula Phet re bat la shutep tangai ka kerteng jong u kumuke ar mau tho yaki tegi Runar la pengat haki kendon ka Bharatiya Nyay Sanhita araja arpulai bat ka jing toket ki pulet kadang ya chakman long bakatai ka samla ka don jing ya itu bat uteu bo Phet re bat kala lechi yeng jong u ha ka por mensngi hendrai haba kala poi ha ka tega yeng la don lang uteu bola Shah kam ha ka ba ki la Thombor ya ka nakaliang ki bor katanat forensic science DFS service kila lech kete ka jaka ban penlong ka jing toket da ka jing start science habatin pej bahagi ki Shah plus F ka plus F hakabam bangibam duna ki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F ha ka jing som yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka Shah plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya